Hallelujah. Ngap ka ketin ke jong Blei kong. Bat haba kita ki jing tau ba em gila ai ke burom. Bat ke jing pendan burom. Bat ke jingu hau tau ba syong halo ka ket. Hau tau ba em. Syaki bam jukut ki bam jukut. Kita ki arpau ngot kita men basan ki hapan dam. Hakmat tau ba syong halo kata ka ket. Amen. Walau Jisu bagi la yamani ya tau ba em syaki bam jukut ki bam jukut. Bat kita bread ya kita ki pansniat ki jongki. Hakmat kata ka ket. Bagi kita ong melong ubadai atrai uba Blei jing iban pediang. Ya kata ka burong. Bat kata ka Jingpyndep burong. Bat ya kata ka bor. Naba melat hawa mi ki eke baro. Bat namar kata hakamon ga chongme melat haw ya ki. Hallelujah. Uni uju ubang imane ubang yero. Uba ka shintur ga jongi ka ong ka ang ban ruai pan snget yusim ngia join lang baki angel happening ban yero you try hagani ga step. Hallelujah. Ulong badai ban yo kapurom. Amen. Hallelujah. Try malong badai badom dang shuna lo chome ko try yem shem shuna lo chome ki way pat ko try melong ga chinghun ga chong ya try melong ga ta ching hun ga ching men ga chong ya try she's ni mane me ko try. Hallelujah. Hey ba kom ma me a kaperte ching ha briu ba ma lu jo.
the shisha go try. Oh, the shisha go try. The chingdon go chong go try. Kalau go beneng yang go try ang lay cuma. Pada ba meminton na go chingim go chingi go try. Compare ke egalanti ya ke bangiyan. Compare go try ki egi lum ki bangi hapan kill go try. Compare go try ki egi tham ki bangi hapan kial. Compare go try ki egi chia sham bangi hapan yasham. But when your presence is with us, Lord, it is heaven for us, oh God. No matter what the circumstances, no matter, Lord, what kind of life we have to go through, Lord. Oh, the shisha go try. Try me long man go try. Get in hood go try. Me long man go try. Get in command go try. Me long man go try. Hallelujah. Hallelujah. Go ki khun go yong try. Nang ngin yo uni Blei uchongi. Nang ngin yo komuni ubang Laban ong Blei uchong. Ki Blei chong ko perthei. Ki bagi mani ki hapan sishap tien. Tang shubakla kata kamut. Kalapoi ke Jingpyndep kaput. Kalapoi ke action. Nrengi ni don yo ni ubang Laban ong abakoba. Hallelujah. Uba ide uchongi. Ubah kicing telot ke cengi ukli yangi. Ubah kicing yaya dan tiga cengi. Udan rengkat bani. Haki tak kicing tenjuk memening. Jaga cingin ke bani yai. Udan rengkat bani. Pada bani pai diem. Kering pat yangi syu. Hallelujah. Hatu pidang don komuni. Hatu pidang don. Lamo bani dijor bat sing cengi ucisu. Amen. Magwa yangi kini ka step. Bangin na igaban mani yang you try dengan dengan jingruai sesi. Batu ai ba kata jingruai kan ni dengan doon dengan jingsumu. Ba uni usim dia sim try ki try ba usyang hang tayah peneng hak ket ka jing. Usyang lu hak doon ka jingi. Abalong ka ket ka jing. Hallelujah. Hey ba komame akapete.
jong pi ba kum ju ya kiri ko ju try ki ba don nga por mon ta ba kiri ko ju try jo ga Greece ka don church baru ka way amen hallelujah ti nomor bang wan tin Smith tin Khraw na how ong pi ki men ki jong Kom nu Shillong ki men ki jong Oh hallelujah amen hallelujah hallelujah Ti nak na jonga hinga sngoba kalong kum ka jingkiu ying tmai man nadu ba kalong kani ka hol kum ni ba kani sit kum ni ti kani ri ka sin ka ban kong ma kan yeng kum ni ban ai ka tin jong Blei pring jong phiki khon ka jong Blei ti ka daw kalong nomor bang don si Smith ka kama Smith du kadang dei ka ba dang lung hadu kata ngampat la ban I kum tu But then the round I knew you believe the long Bakata, Jingpyndep, Jong Blei, Kabangam, so too. Bakashong make a sook young abang and eat, Eka Jonka Ying, Ban eat, Eka Shillong, but Ban Sa has Smith. But Ba, Kasmith and Taka de Kishnong, Kajongai. Amen, hallelujah. Kataka de Kabo Blei. Upen long. Kepada kabor ke jonga ngamla ban sngo thu re baro ke dei ke je penlong ke jong Blei. Ti long I phi mentan ba long ba ka kam Smith kadang long ke balung ten ka Khraw so bha ban ye kan mau ban duai pat ba ka long ba kan long kum ta. Ba kum tra Jesu ong. Ba usambai unmi Lem da uyap no. Bahwa betul itu sembai hak kandau. Utu sembai uyap. Jadi umi pada dapat ujung thong nang tu, bat nang ta baru unang roy pada dapat. Tinggalnya bakal ongkom tang akam ke jong Blei hang te Smith. Ti hang ni si mentar ki don na Smith ki won sanran yang apa ke jalan jadi kongsan I tama ki dang kandiat kum ong I lari sisa nang tabat dapat I dapi simti nang tabat ni weru dang red kana te bor lang ti kulis bone ki jong sanan jong pi jong si ki weru tan re dapat kem long la kloi ki jong ki kam jong ki ru tan ra kem la ban wan tan kam dapat ba ong ba ki mo ba ki I yang to Tengah ikut Blei apostol ibala ai ngai kan lat manta bangan sam ka tin jong Blei pring jong pi ki rekut ku jong try ki badon ni ka por manta ting ai ngo yo Blei pa kalong ba ngila nang ya hakata ke jingilam ka jong Blei ka ba Blei oleh lamingi nadu ka basdang Kau ini kisah long ke jong Blei, kata kampat deh ke kubur ke mga keren mo. Kata kini kita jangka introduction cua, ini kata kajing keren lampang kini ke pohor. Kau ini kisah long ke ba Blei ulong kalong ba ulong Blei jong kajing lam lenti. Bangi I kata kajing deh beki kun Israel. Komnu boleh lam iki na kari Egypt, lengi ba kari Khraw. Ban poi sekali kanan, bagaktin le kaong, dawsel o mensi, bar usat ding menmit. Bagajing sisa kalong, ba kari kanan kedai tekat hong, jong kajing yat lenti jeng kun Israel. Berkat bagi kun Israel kenang mi no nakari Egypt, berkat bagi nang song darah, nakawai ke darah hakawai pat, kaip kedang kenria no ru. Nakawai ke darah sekawai pat ban yaj hakajing yat lenti jong ki hakajing lam ke jong Blei kabamut ba kela nang jan baik nang poi kela nang jan sakata katong jong kajing yat lenti jong ki kabalong kari kanan tengiru kami ke khong jong Blei mdei bang shue yat kai
hak ni ka jingyat nanti jongi hak jing dei baru Blei. Ni don ka destiny ka bau Blei lebu na ka pentau jongi bingin yat. Dan sian ni ngisi wala dep nganang kren ye ka kubor nanti Smith. Bang kalong the Canaan land and how to get there. The land of Canaan and how to get there. Jika tak kembali pada kebangan keren tang ni, ring isu. Ong ye pi pada kalong mo, hak jing dei pada ni, jing keren ni kepor mentah bau Blei jing long Blei jo jing lam lenting. Ting ai ngo yo Blei, pada kalong banyak nang yai. Di hang ni kepor mentah, ting ya lain no syakak ting jong Blei, baktalong ya sengau no ikak ting ke jong Blei. Ti ka kubor na kak ting ke jong Blei, na ka mentah jongi kana hang ni ke sini mentah, kalong kumni. Blei uba Khraw. Jingkular kiba Khraw, bad ru Jingpyndep kiba Khraw. Blei uba Khraw, Jingkular kiba Khraw, bad ru Jingpyndep kiba Khraw. A great God with great promises and great fulfillment. A great God with great promises and great fulfillment. Hallelujah. Di hari ini dia bagi kekubur nak kacing jong Blei ke mentah. Ia pe atli kenuksan nak kacing jong Blei. Sabagin poi pat cakap mentah kapa kadu jong kekubur. Tiga menungkong in page pakai kalong, hakabide bat, uberi ubah Khraw jong Blei, ubah kerteng ju kalong Abraham. Di ingin page nak kasting jong Blei, nak kitab Genesis kalong kaba katsan, kadkot kaba nyepelin kot konengkong, haduk kaba san. Tienyu Blei ka ong kumni. Andalala kini kiki eru kemud hadin kini kiki eru. Kaktin utrai kalawan hau Abraham. Hak jing ipau kadaong. Tuat syepting ku Abram mangangalong kasti jong mi berkabainong jong mi kan long ka Khraw baru Abram ulong atra Jehovah jonga hatu ke amen ai hanga habang nang long ubaklem kun baru try ke ying jonga ulong une Eliza unong Damaskus. Baru Abraham ulong hakmi hanga mem semula ai sembai. Baru hakmi uwei yau balakha haka ying jonga unlong unong yok pateng jonga. Dekat ke basau kong kumni. Baru hakmi kaktin utrai kalawan kumni hau kada ong. Uni unum long unong yok pateng jongmi. Uni unum long unong yok pateng jongmi. Rei uta awan mingino nakakpo jongmi kamut nakasengkai jongmi. Uhi unlong unong yok pateng jongmi. Ti ulay alam sabar ya kamut ublay ulay alam sabar yu Abraham. Bolong tu kemit mentah sebeneng. Batu nyew iki klur. Lalam ya Laban nyew iki. Ti ulong ru hau. Kom taken unlong usembai jongme. Look up toward heaven and count the stars if you are able to do it. Ngalaban ong tamo. So shall your descendants be. But kom taru unlong usembai jongme. Di haning i ya ka conversation ha preng jong
Blei bat Abraham. Hakan ke jing mi pau ke jong Blei. How Abraham. Bahkan Blei lo ong Abraham. What chep ting? Ngalong kata kapai nong kapak Khraw jong mi. Kapai nong jemi ngalong kapak Khraw Ringi i berdepan nak yang jong Abraham pola pen pau. Ya kata ke Jinglong kapal lanot ke jong u. Ke Jinglong kapal sengosen ke jong u. Ulo ong yo Blei. Try. Kumnu kan i kalaban long. Habang ngam don ru em. Kon ru ngam don. But uban yo pateng nadin jonga udei une u Elisa. Den rei u Blei ula pan pai tin ula pan pai tin you Abraham dah kawai bat haba ulai lam yo Abraham sabar ulong tu pej sabneng kmit sabneng look up toward heaven baru boleh long mela Abraham menyau isi Khraw di badan sabneng mela banlek kumta Abraham hapan red akamat jong Blei. Lesir Abraham start kan got nuru. Banyo iki Khraw tu numla. Jika ketini na Blei ka ong. Syau. Kum taru unlong. Usembah jong Blei. Kum taru unlong usembah jami. Kabamut. Kabakum ke Jingpon. Jong kita iki Khraw. Kiba me yo i. Hang te hasun meneng. Kum taru unlong usembah jami. Tinggi pej pat bak tolong. Uni u Blei. Ubah kular kumni Abraham. Udai ubah kumno. Udai uta. Ubah kitab Genesis kalau ngabak katsau. Kadkot ngabak kat kendai arpo. Uni Melkisedek. Ubalong tau lengdok jong Blei. Uong kumno. Ti ulah kerku yu Melkisedek ulah kerku yu Abraham balong. Tolong bala kerku yu Abraham na Blei bahalor tam Nanta uong suruh kumno. Batulong bala kerku ya Blei bahalor tam Uni Blei ubala kren ni kintin how Abraham. He is not an ordinary God. Dei kumki Blei jong kanika pertei. He is an almighty God, the possessor of heaven and earth. Ong uni Melkisedek. Berkum tangi syamru bakas kalong haka kitab Genesis kalong ka khatnyo ka khot ka nangkong hantu ka tin be ka ong kumno. Ti Abraham ulong kandai pho kandai snem. Bau try ula pau hau Abraham. Bolo ong hu ngalong Blei ubadon bor baro. Tu ya hakmat jonga batolong mi ubajanai. Uni Blei. Ula aya kini kikintin hau Abraham. Dei Blei. Kumalong ki wei pat ki Blei jonga kanika percaya. Udai Blei obadon bor paro. He is an El Shaddai.
and El Shaddai. Udah ubah. Hakai kitab Jingpyndep kalau nong kawasau. Ipuli hang tu. Jaga jingyo ipau kejong Yohanes. Jaga ket kejong Blei habeneng. Bakum juru hakabli i. Ya kata kepuram kejong Blei habeneng. Baraka bali iru. Jaga kisau jing tau kiba im. Kiba don saudong jaga tak ket kejong Blei. Kiba mane o Blei mensingibat menmit. Bagi da ong ru. Overcode. Utrai kipait. Overcode. Utrai Blei. Overdon bor baro. Uta bala julong. Uta obala long. Baruta oban sawan. Overcode. Utrai. Blei overdon bor baro. Uta obala julong. Uta obalong. But uta oban sawan. A great God He is. Ulong Blei oba Khraw. Kamu Blei. Jong kiway pat kijat benri. Tingin nyepet pat pada salong. Syuk agak jindi bat. Kani Jingkular kejong Blei kapa ulakular Howell Abraham. Bagi kalong kenang bau Blei unpen scam lei unpen dep ya kata kapa ulakular Howell Abraham. Tien jong Blei ke ong haka kitab Genesis kalong kapa kat san kat kot kapa kat pra kong kumni kong ba hakata ka ju hi ka singi hakata hi ka singi utrai ulate kajutang batu Abraham. God made a covenant with Abraham. Blei ulapanlong kajutang batu Abraham. Semua tenat pas kalong. Bakawe ni kajilong ka Blei jeng ulong kalong. He's a covenant making God. And He's also a covenant keeping and a covenant fulfilling God. Blei wa penong kejutang. Blei wa sumari kejutang. But kamjuru Blei. Jingpyndep. Yang kata kejutang. Kapa ula penong. Balaki jeng kibri kejong tinggi kan maha berkata kalong. Hakai kitab Genesis kalong kapa kat nyo kat kot kapa kat kendai. Hang tu kecil Blei ke ong kumni. Baru Blei ula ong sisa ken ke Sarah ke tengah jong ni kan kha yo kun yami. Banan kat ke kerteng Isaac. Sisa ken ke Sarah kan ke tengah jong ni kan kha yo kun yami. Banan kat ke kerteng jong Isaac. Banan pen scam ya ke jutang jong abat ya ke balong ke jutang ke ban yaine junom baru sembah jong hadirin jong Di hang ni i ba kata kalong ba hadiin jang ka ba beli penong kejutang buat Abraham. Ula airu ya kena ke promise Abraham. Ba kata kalong ula ong ba ka Sarah ka Sarah ka tengah jong mi ku Abraham. Kan sa ka kun chen rang yemi. Ba masa khot ya ka keteng ju Isaac. Di hang ni ya bentah. Nyai wo yo Blei bak salong. Kata ada ke Jingkular ke jong Blei. Rehabing pasha ka wei pat kaliang. Ka condition jong Abraham bat ka Sarah.
Kilong persya ya kata ke Jingkular ke bau Blei ula kular iki. Hakani kalau nong ke bakat pragat kau bakat katwe. Ke tu ini babaro angut. U Abraham ke Sarah kira temen. But ke medical certificate ya ke Sarah kalong. Pamla shu ban yok kun. Because you have passed the age of childbearing. Sarah pamla shu ban yok kun. Namar. Bapak palat kerta jongpa. Kata ke certificate, ke medical certificate. Nagam tajam ke Sarah. Ni yang you Blei, ben you don't you Blei. Ubalaong. Kata ke Laban long bagi beriu. Kalau ke Laban long wadu Blei. That which is impossible with men is possible with God. Gidon yauni ublei ubakumuni. Gidon ublei balaong. Ngantre ubalaban kang yaka. Oh, hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Hallelujah. Barang berkat. Ngaperkat ya kan ke situation. Kejong Abraham ke Sarah. Barang ke ba ule ba ule ule ke im jongki. Kawan kum ke jing ong ba dapat kawa ong kum ni. Haba Blei udon haga linti. Jong ke Jingpyndep. Yala ke jong ke Jingkular ke jong u. Di ke baro ihapkan riak syarut. Barikin syuhap long tang kinong pet kai. Ya ke kabau Blei unle hak kapor. When God is on his way of fulfilling his promises, everything has to move aside. Everything has to move aside and just be mere spectators of what God is going to do. Oh, Rabashala, Bashala, Bashala. Oh, Rabashala, Bashala, Bashala. Ribasakara, Bashala, Bashala. Oh, Rabashala, Bashala. Money may go try. Money may oblay. Money may go try. But come thank you, Shem. Hagak ting jong Blei. Hagak kitab Genesis kalau nong kebat hui. Ting you Blei ka ong kumni. Baru try ulawan ya kasara. Kumbau try ulala ong. Baru try ulale ya kasara. Kumba ulala ong. Namal kasara kelapun kun, bat kelak hayo kun yo Abraham. Haga jilong temen jong u. Haga taka ya ken belabu. Ya kaba Blei ulala ong. Baru Abraham ulakot kerteng yo kun balak hayo u. Ya kaba kasara kelak hayo u Ishak. Lengo kapertai baru kowe. U Abraham ula temen. Sarah kala temen. Ba kala palat kapo jongka ya kawan yo kun. Mereka kubur kami. U Abraham berka Sarah kala yo kun. Ha ha ha.
Lengok ke persi jelalang. Sing nyong ngum no. Phim lengok. Phim lengok. Toh la ding lengok ru. Kabiang kadai. Namal bakak tin jong Blei du ong kum ta. Tin jong Blei ka ong. Bayo mau. O ba kinong tay kala kentat. Ya uni lapan long hakli kadong. Ban kini kadai ke jingle ka jong Blei. Ba kalong ka ba ifla haki kamat jongi. The stone which the builders rejected has become the chief cornerstone. This is the Lord's doing, and it is marvelous in our eyes. Amen, but amen. Ayaw sa mga gawin ka amen. Woohoo! Hey! Amen. Te, nhảy ngồi Blei bà kalong bao nhiêu tiếp? Cái chính long cái trong Blei trong gì? Ulong Blei trong cái chính thụ lpa. He is a prophetic God. Bà cái xem bà các tin Blei cái ông cũng nói Isaiah sau phần rêu chip hole. Bộ Blei ông bang declare ya kabakut nadu kabasdang. I declare the end from the beginning. Và tin về cái ông ru bảo cùng nô ba oleh suruh pa cái what ya kita cái ba empat sembilan ru. Tinggi anh ngồi Blei, bác talong bahag ka Jingpyndep bat kani ka Jingkular, ka Jing Blei, yo Abraham. Kaderu kata ka messianic promise. It is a messianic promise. Come day ka ordinary promise. Kadai kita ke Jingpyndep, kadai kita ke Jingkular, kabron Jingpyndep bat ka pateng bat pateng ke bansawan susu, ka bak point lani ka bakadau, show Jesus Christ ukon jong Blei. Haga kitab Genesis kalau ba athui rekod ka bakat ar, hang tu Blei ong yau Abraham ong pat how sembah jong me on court. For in Isaac your seed shall be called. For in Isaac your seed shall be called. No matter how Isaac on court usembah jong me. Hak jingmut jong hak jingmut kabalong natural. Lani naturally speaking usembah jong Abraham ureu Isaac. Hak jingmut kabakan jam sim kathau show Jesus Christ ukon jong Blei. But kum tangi pulih nak ting jong Blei. Nakashichi sheki Galatia, kalong kaba lai, bakal khot kaba, katan riu, kaba ongum ni. Galatia, lai, katan riu.
Ti Abraham, ti hau Abraham, la kren ya kita ke Jingkular. But hau sembah jong ong, bah ke sembah, kumba syafang ke babun. Re kumba tang syafang uwe. But hau sembah jong mi, ubalong Chris. But hau sembah jong mi, ubalong Chris. Galatia, lai, kanri. Ke Jingkular ke Khraw, ke Blei ayu Abraham, ke day. Nama ba ke day ke messianic promise ke jong Blei. Hoi, hake jingmut ke bakan jadok. Udeu Isaac, udeu Isaac. Hake jingmut ke bakan jam sim. Ke tau, syau Jesus Christ, ubalong utau ban sawan. O Messiah, ujong Blei. Tinggi i bagi sekalong, kumno, bala pendep, ya kata, ke Jingkular ke jong Blei, hau Abraham, hadin, da ki spa snem, Isaac ulayap, ki departemen jeng, ki kun Israel, ki kat arngut, ki layap, Tenrei, Laban dep, ya kini ke Jingkular ke jong Blei. Bagak jong Blei ke ong, hak si Galatia ke nong masau sot ke basau. Henry habalaja ke ya, ke babiang, Blei ulaf ha yo kun, ya ubalakha na ke beriu, ya ubalakha hapo ke hukum. Hang ni ya kata ke Jingpyndep ke Blei Laban dep. Ke Jingpyndep ke jong Blei ya kata ke Jingkular. Ke Kular hau Abraham. Ulaf ha yo Jesus Christ ukun jong Syakane ke pertei hakaya ke babiang. Bar kumtangi pulin ke tinga jong Blei. Bayo Jesus Christ ukun jong Blei la kha chakane ke pertei. Nang ta jeng jong Blei ke tho ing ya peng puli ba uni u Jesus Christ ulong ko jong Blei ula ajino ila ka jong ke jing im ke jong naga banta jong i ban yap halo je ke ding fna ni pe khnyan ka jing jong Blei ba kalong Naka siti ke ba sekinong korin kalong ke ba katsan em bakalan kada iwe kada iwe hindi ke ba kada iwe 1 Corinthians chapter 15 verse 3 and 4. Jing Blei ke ong ni. Polong naman ngal ai pateng happy ka baneng kong ya ka bangala priang ru. Bau Chris ulayap naman ki pop jongi kat bakum ki jing tho. Bat bala tep yo bat bala penipat yo ha ka bala ke singi. Kat bakum ki jing tho. Jesus Christ ukun jong Blei. Utau Messiah. Ubau Blei ulapa. Kamala ong mani. Lakha yu na kebriu. Galatia sao. Uni ulayap halo gading fnam ki pop jongi. La tep yu but ulami pat na ka Jingpyndep hakasi ke balai. But hadim ulami pat na ka Jingpyndep ula kendo iki sanran ula ahi ki taka commandment
commission bagian yalap ya ka keteng ke jong kaleng ke perthei Balkom taru các tin jong le ka ong ha ka gospel Lucas at posau sau riu ba sau nyo ka ong kumni ula ong lu haki kumni la tho bakala day yo Chris bansha ba ban mi pat di nai kinong yap la ni nai ki bayap ha ka balai ke singi bat ba ha ka kerteng jong anyalap ya ke Jingkular ka bamut ba de ka mamap ki pop happening ki jat ben riu baro uni umezaya ubalong uta ba Blei la kolaro Abraham usit ni usamba jong Abraham la khayu la san kum briu he kum briu na tak tim le ka ong la yap lo ka ding fna nam ti pop jingi la mi pa na ka Jingpyndep ba pha ka teng ka jong la ya lap ya ka Jingkular ka bamut kaleng sau dong ka perthei ba hadu mentaru dang yai beteng ye ka kam ka ba Khraw ka jong Blei ba ka kalong ka Jingkular ka gospel but shibun kilanget haka ka teng jong Jisu nadu kasi Pentecost but hadu menta ter ladang ya yalap ya ka teng jong Jisu but shibun kipri kala ka mut ba ka pha jo tra Jisu Bagi ting jong Blei ka ong haka shiti sheki Galatia kalau nong ka ba lai bagi khot ka ba ar pau khandai ka ong kumni Galatia lai ar pau khandai tengi baro ki badon hangni ma phi ki khut utrai ki badon hangni ka por manta Ni dei kita kibrio. Singaw ikak tingan jong Blei. Baik ngelak kelak ka mamut. Ila priang yo Jesus Christ. Haga jing im ka jong i. Bat ngim long suk jong ka perthei. Henry ngilong ka jong tra Jesus. Bakak tingan Blei ka ong kumno. Ti lada philong ki jong Christ. Ti lada philong ki jong Christ. Kom ta te philong usambai Abraham. Baru kini kau try. Kibla kelak mamut nadu ke Jingkular kasi Pentecost. Ter hadu mentah. Bat ki bandang yai kelak mamut ru. Bat ki bandang yai priang yo tra Yesu haga jing im jong ki. Tin yo Blei ka ong. Kide usambai jong Abraham. Ti la philong ki jong Chris. Kom ta te philong usambai jong Abraham. A great God with great promises and great fulfillment. Haka shiki Hebrew. Kalau nong kabakat we kadakot kabakat ar ka ong kumni mening le puli haka basdang bas kalong bau Blei lo ong yo Abraham kmit shajrong lada melaban kmit shabneng lada melaban yo iki klur ke bedon te hebneng baru Blei lo ong yo Abraham Kumta ken unlong usambai jong me. And so shall your descendants be. Hebrew kat we kat ar ka ong kumni. Naba kumta ru na we ubriu.
bakom taru na uwei ubriu ngapen kelam na mahang ni dan kisimik ka translation khasi kemut tenteng mina menum songso na bakom taru na uwei ubriu berutaru ubala kelas dot no haka parengong as good as dead kemut la iab midon jingkermen Yesu midon jingkmin di Yesu no Abraham reka tinu Blei kaong la mi upat kan ki klur ka beneng ha ka jingbun bar ko siap o baharut ka duriau bom la Yesu ngan pulu yang sing na markom taru na uwei ba utaru bala kelas dat no lami upai kat ki klur ka beneng ha ka jingbun bar ko siap o baharut ka duriau bom la Yesu Blei wa Khraw ke Jingkular jung Kiba Khraw bat ke Jingpyndep Kiba Khraw ting ni pe sakawai kenukusan ke ting jung Blei ting kan ma buat sekalong mo bah kapor bah ketua Mary ke pensle eu jisu de tuga jingsle ke koridor hantu ladon ke bisni ke bang balai mdi ke jingsle ke ha ke barem but I tak pisah ke baduk eu jisu ong kuno mo ki baduk la ban yok man ka sini le yang ati fem la ban yok man ka sini tinggal amla bandon ngarung amla bandon piang ni mengapor ban kren ke Blei tin ka salau ha sabawan syak kan diat tang bang aku lar bang numpat slem tan ye phi ki khun ki Blei ting ni pe sakwe kun kusan ka ting Blei ba kalong na hakajin de ba u sakki Blei u David Jika kita Blei ke tu yang ini berkalong bahkan habang pulih ka gospel, nak kitab Chronicle, kitab Samuel ke Second Samuel, nang ta kalau nong ke hiu, dekat pra, hadu kat hiu hantung ya kejutang ke Blei le penlong bau David, kejutang ke Blei le penlong bau David. Ini pilih tu kita parot, jadi pilih tang kendiat. Bahasa kalau nyepet ni kan, dekat kawa kat way do kat lain, yang tanya saya, jam saya kawa kat real. Samuel nyew, dan tanya nyepet kat way do kat lain, yang tanya nyepet saya kat real depan. Bat kalalong, bat kumba kalalong, nadu kata kesni. Bangla thong ye kinong bishar halo ki briu jomi ki Israel ken bangla ai ga jingjat hat hami nagar nakinong shun jomi baro utrai ula pentip ru yami ba utrai un penlong kaying yami utrai ula pentip ru yami kane de ka kenten ka ba u Nathan ong yu David utrai ula pentip ru yami un penlong kaying yami Lani untau ke ying nam tau David. Habala penkot no iki singi jong mi. Ba malayot sia no bar ki pa jong mi. Blei wong ngan penyeng yu sembai jong mi hadin jong mi. Oban mi no nakakpo jong mi. Kapamut ru nakasengkai jong David. Barangan pes kem ya ke jong sim jong u. Untei ma ukeng ya ke ying ya ke kerteng jonga kadang kan ri ko ong bale ke ying jong mi bale ke jilong sim jong mi on pen scam hakmat jong mi junam on pen scam ken ya ke ket jong mi junam ti hantung i ke Jingkular jong Blei hau David ulo man te ke ying Nanta, dami malah late no dengan ikat percaya, ngan sap, penmi
ya ukon jong mi usambah din jong mi uban shim pateng ya ka khet ka jong mi ti hang ni kani ka jingkular ka jong Blei David bon te ka ying kam de ka ying ka physical house ti hang ni having pet ka de ka jing Khraw jong kani ka jingkular ka jong Blei David ka long hi kum along yau Abraham tamak ke fair ba depat ba ka long ba kani ka jingkular ka jong Blei David ka de ka royal promise. It is a royal promise. Kadai kita kajing kular kebiadai bat kajing long sei. But honey habong Blei ong ngan te kajing mi ngan tau kajing mi kadai ka royal dynasty. Kabalong no David. Tinggi tem nak kecil jom Blei, ngipulin kecil jom Blei betalong. Bagi seim baru hakahima Juda. Kibla sensyar ha Jerusalem. Kim day kibawan nak away pat ka lain. Baru kisim kiba sensyar hakahima Juda ha Jerusalem. Kidai kiba her pateng now David. It is a royal promise. Blei kular, yang kata royal dynasty, nakam tahu David. Tenre kumlo ong mane bagas kalong hak jing day batu Abraham, bahaba Blei, ong yo Abraham, bangsa kai Isaac, kamkut tangho Isaac. Rain nomor bakadai kita kami messianic promise, katauru syakta kaya kabanang wan kabancengai kabanang wan. Kabalong Yesus Kristus kuon jong Blei. Te kumju ru hagani ke jingkular ke jong Blei yo David. Oh haga jingmut ke bakin jado. Lawan ong Solomon. Nanta ke ban mi pateng. Tenre haga jingmut ke bakin jam si. Hang ni ru ka tho. Yo Messiah. Yo Yesus Kristus. Ubalong kuon jong Blei. Uban wan nga kasengkai ke jong David. Tingin pulin na kecil jong Blei kalau habang ipet naka kitab Jeremiah kalau nang kaba life of life. Jeremiah life of life kad khot kaba khat san hoi khat san. Jing Blei ka ong kum ni. Kanang wan penjadai Comme oi phi ba kata kalong ba kan ege jingkular ke jong Blei yo David kam day kata ka ordinary promise rei ka deru ka messianic promise. Jika kita Blei ka ong kum no u Blei ong ha kita kisngi but ha kata ka por ngan pen mi how David yo tenat jong ka hok but unle ega jing bishar but eka hok hakari. Ka jingkular ka jong Blei yo tau tenat ka hok the branch of righteousness. Uban mi na ka ying ka jong David. Kani kain ka de ka ta ka mo ong fi ba ka de ka messianic promise ka jong Blei yo David. Ting. Ngin pet bat kata kalong kumnu ba u Blei Jingpyndep ya kani ke Jingkular. Hak kitab ki kam ki apostle kalau ka ba ar ka ka ba life ho. Ka kitab ki kam ki apostle kalau ka ba ar ka ka ba life ho. Jing Blei ka ong kum ni.
Namar to khana mangin yo ikajimut mo ngan pulin khot ka ba ar khondai mo ko para nyala ban ong menta ngala ban ong sna happy phang David pe ani ka mention ka mention yo David uk thau to men bale yap no babala tep ru u bad ka Jingtep jong u ka don bad ngi hadu kani ka singi Namar kata bawlalong unong thulupa kamut David ude unong thulupa Namar kata bawlalong unong thulupa bad bau tip bau Blei ulal kular da kajing smai hau bana uso kasengkai jong u singapmo bana uso kasengkai jong u un pen mi ya uwei uban shong haga khet jong u haka English ke kamshai tama haning khemona Bible English haka English kada mention siapa Christ kada mention baude Yesus jatuh nggak sang bak tolong bak hang ni jing Blei keluar kan dia bat Lapendep hakaba Yesus ubelong utau kon jong Blei ulawan naga sengkai ke jong David bangikan maru akak ting jong Blei bahkan Paul bau Yesus deng don hang ka perthai ikan ma bau bati man Yasru bau Yesus le sa Jericho ubati man Yas uperta yo Yesus ko Yesus ukon David to is yanga ko Yesus ukon David to is yanga anh ngồi Blei nghe cho anh Blei uba nghiêm lại ban bắt tay cái Shillong sebun cái u cái Shillong ni cái Shillong kata cái Shillong apa Blei ubolong condescending kemud ubadem umdei Blei boleh umdei Blei uba But nak sakadau Yesus kelam ong hey Bartimaeus wat ong yang kun David nanti David pula kelim ngasoleh ran Bartimaeus bamin ong ngasoleh ran Bartimaeus bamin ong yang kun David no David pula kelim then they oh hallelujah Yesus kelam ong kom tayo Bartimaeus. Waduh Yesus le siap yo Bartimaeus. Dan ini tip kalong bayo Yesus kan ka perthai la tip yo kom ukon David. Bara habing puli ku ki khung jong Blei. Habing puli ne ka ting jong Blei ba kalong na ka gospel Lucas iwe life Paul life ar. Iwe Lucas mo. Anta life Paul. Toh kan kecil ke ong kumni. Utawa angel ula ong haka kemud haka Mary. Tuat septing ko Mary. Naba pala shem kajing IA baru Blei. Tia kami pansapun kun halaka kepo. Bat pan kayo kun. Bat pan kot eka keteng jeng Yesus. Uni unong uba Khraw. Badan kot yu ukon uba klit tam Bat utrai ba Blei un ai hu ya ka ket David ukpa jong pan kat eka keteng jong Yesus uni ulong uba Khraw badan kat yo ukon uba klit tam bat utrai uba Blei un ai hu ya ka ket David ukpa jong amen hallelujah Blei uba Khraw Jingkular Kiba Khraw bat Jingpyndep ru Kiba Khraw dasisha Jesus Christ us ni kis Odei uta ba wan na ka lang jong David ba ka tin le ka ong ba uni us shong ru ka ket ka jong ukpa jong u David
Oh, hallelujah. What a promise it is. And what a fulfillment it is. Thì cầm lòng phim này, Blei ubah Khraw, Jingkular Kiba Khraw, Batru Jingpyndep Kiba Khraw. Thì nhai của Blei bagaimana kau kubur hari ini kesimata kamkut tangkumta. Uni Blei, ubangnya pulih hari ini kapur mata, baru ia sengau hari ini kapur mata nak tinggal jong Blei. Udah Blei, ubala ong sefang jongi kum kabalang. I am he who raised this work. Udah Blei ubala ong, day manga. Ubala say ya kini kakam. Ka Greece Covenant Church. Hapo jo ke jingelam. Ka jingi apostle. Blei loong. Ngade banga Blei ubala penyeng ya kini kakam. But haga jing day but ka jingi ya janji jingi kabalang. Ngila yo ru ya ki Jingkular ni ki prophecies dan ki promises ki jong Blei ki babu. Manusia ngilong tang kama lada bun Kau lisai don ni kan mau mo. Kan mau em? Ni ki jing isen Te den ki ki ru. Taw. Ten rei. Ba, ijing sedang jing mencua ilong iba kumto. Iba isne hidup kata-kata. Reu Blei kular, bakat kalong bingin senang nang roy. Unsa poi sikeleng kijaka ki baper. Dia kom taru Blei i, kom do Blei nang pendep. Ya kata ka Jingkular ka jong. Menta ila poi ki state ki baper jakari India. Ban ngin senang poi ru namar bagi don yang Blei ubah Khraw, bagi Jingkular juga Kiba Khraw, bagi Jingpyndep juga Kiba Khraw. Amen, hallelujah. Jadi i kumno Blei layam, kalamingi kumno nang roy, kumno ba Blei, orang seru, haba Blei ukular ke Jingkular, kau sotna kalong ba, kata kau kom terekang bujung Blei kalong, haba Blei ukular ke nunu ke Jingkular, hari jeng Blei jeng penbet ru yaki nak bentan jeng kata ke Jingkular. Jadi ayu Blei, manusia yang long kena kelong, hari mentang yang long su kumta. Hak kat lah tarik bulan Oktober aja kat kendai. Blei, ulah penpoying ini sedekah kerdan. Kaba, nyala long rang ba hau terai. Hak kaba Blei, ulah thong. Ya syakri jong ya apostle, banong apostle jong Blei sekuri India, hapo juga Greece Covenant Church. But koki kon jong Blei ko banong, bahaba Blei ulale kumta, haba Blei ukan tiu, ngilong kawai kamet, haba Blei ukan tiu, yo kli, mental dekat kli jonga kapoi stesi jong. Kamla banlong ba kawai pergi konmet kini siapa kaki utang keklik si cerong kamet baru kawai kaki ulang berkeklik di kemjuru haba Blei lekan tiwi apostol banong apostol jong Blei sekari India ngiru ngidon lang hangta harta kajing kenti jong Blei kaba Blei ulakan tiu yengi kom kabalang tingimlah ya kaban keren sibun holu kena kebenta kayar Jadi, kawan orang berkalong, bahawa ni Blei jong Abraham, Blei jong David, Blei jong Grace Covenant Church, Blei ubah Khraw, but ulah kular hangi ke Jingkular ke Khraw. But ni Blei, ulah pendep ikini ke Jingkular ke Khraw, hau Abraham hau David.
pendep ru hangi. Pendep ru hangi. Bat nilai iru mentah. Ya kita pendep ke jong Blei. Tang baki 4 kut. Tang baki 4 kut. Kau maka tinggi jong Blei ke ong. Maka Jingkular kalong ye pi. Ka Jingkular kalong ye pi. Bat ye kon jong pi. Bat ye kita agi basa jengai. Kat kiba Blei khod Howell. Amen, hallelujah. Kapamud, bakini ke Jingpyndep ke jong Blei. Kani ke Jingkular ke jong Blei. Bakini ke Jingpyndep ke jong Blei ke ule. Hangi kum kabalang Grace ke dalam church. Kampat dai ke bakut. Kanang yai. Kumaga sini Blei ke ong proverb sao khat pra. Bakalan ti jong bahok. Kalong kum ka singi. Kabat ting shine bat ting shine. Hadu kabajanai jongka. Amen, hallelujah. Thì ayung idon man ong. Tangke jingu pa kaborom sa Blei utrai jangi. Thì pastor dani ngakwa pa kalong sabing penwai. Ni lek man mani Blei jangi. Thì ngakpat ke judam nesti so fa lami do jumrai ka ong. You are Alpha and Omega. Oh, Rabashalash. Jesus, I know you never try. Oh, Rabashalash. Oh, Rabashalash. Oh, Rabashalash. Oh, 이만에 들어가비. Blei jong Abraham, Blei jong David, Blei jong ikum ke Grace Covenant Church. Mala kular ke Jingkular ke Khraw mala pendep try. Ni ka taru hangi ikum ka balang try. Ba ngai ka borom barok sami. Amen. Mere Alpha and Omega. Melong badai banya tungin yang nagi jaga syong ngajingi ban burom habang imani yau try Mere Alpha and Omega ngimani ya
cái chính ai cái trong tòa chính yêu Jesus Christ cái chính ý cái trong Blei ba chính yêu ba bên làm rồi cái chính sờ lọc cái trong mình xem mà khôi cái sabat phi cái khôi utrai cái bên hàngนี้มันตากันกับปอร์cái khôi utraiกับbalang Grace Community Church Shillong Grace Community Church India ที่บารอกเอาไว้ไปcái khôi utrai กันสาวดองจะกับประเทศรู้น่าดูมันตาบัดเฉพาะจุกุดฮีAmen but Amen Hallelujah Hallelujah Hallelujah